Kijing tip bagi kubor ki baman la kesni na kwasi ka channel sing bahal subscribe na menta. Hasngam kai ke bai ba Aden Milar basai moj ibadai presiden jok keseng Voice of the People Party idon ban ong pat ban kerpat ya ki samla bat kinong kersan jong keseng Voice of the People Party langba ka Facebook page ka ba ai keteng WPP krum kumba ngila ban yoi ba ka jingele kalasdang ban shongshin te kumta kum kinong elam ngikwa ban kentu ya kinong kersan bei ki bai simbenta ha kino ki jingya pen inia la kalong hagis nong kitau ki jeka pule nei kino ki rensan pat ba pin kiar na ka ba pendon kam ya ki kentin ki basneu bar klem akor tongi pen ibe tang ya kini arang ba walada ki jingkren ki long ki baklut la nei ki ba pendom namar ka thong chongi kadai bantai pat ya kari pat ka jai mrium tong nyele ban long kanuksa ka ba pha ya ki wei pan kinai ki dei ki jingker pat na kaliang jongi ba Aden Milar basai moj sha ki pat ba nong kersan sha ki samla Ibiju it but Krishan ya keseng Voice of the People Party kanai ke jingkren pat kanai ke jingkerpat pat kanai ke jingsneng jong iba Aden Milar basai mon kalami hadin balami ke jingkenok kabajur ya keseng Voice of the People Party khamtam ya ke jingrwa jong keseng WPP Benya laka tenrai kinong yalam yala kari la di ban pen temai bang shu bakla menta kacai ben rola yam poi ye shis ngai un le snobha yite hapiat chakha kong deng kong na ha upra ba deng ba na ha upra mai na ba na ha upra lama ngin ra ha upra mai sha nei ha upra ro nga ro phai ha upra ngin sang mai ha upra